Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Kajing ther jong labba ala jan man kasngi kalawan ra ya kajing sneu bat kajing pei thleu jong ka sorok haki benta jong ka snong khaidong kabahap hapo ke elaka nongkhli kabahap hapo ka saipung CNRD block hai East Gentia Hills district hakabai dei bat kajing sneu jong ka ni ka sorok kinong song snong jong ka snong khaidong kilapen pau ya kajing sngokhia namar ba ka sorok hi kalong ubudlum jong ki babon teli ki snong ki badan hagani ka thai Kinong song kila kerpat ru ya katanat PWD jong ke sarkar jela bahkan marmot no marmar kenang bahkan nam keta ya kan let kawan jong ki pait ba kamtam hakapang ka sitam